Khaddo panmi ka UEFA ya ka jingpan bana pajba ka ba panti kena baki sanpusan teli kiri ki badai ki banta ki jongka kinami shimanta satya haka FIFA World Cup lane kila shim shisha ya ka takarai bakin boycott sendan ya ka FIFA bat kendit kensan mi ka khubor ka bas ngotanat nakabanta ki football fun hari India kumjuru ya ki fan jong ka Brazil namar bakari India kan saikon persya ia ke Brazil haune ubnai Oktober terperlok bantip kami ni apa hadu bukut kene ke video but wanam klet ban subscribe like ia ke video te hoi perlok mantang ini phai shwa syaka bai dei bat ka jingpun bana pajba nakaliang ka UEFA lane ha ka full form ka Union of European Football Association ka badai ka konhun ka bapit bat penyat ia ka football hapo Europe ka penyat kum ia ka Champion League Europa League ka Euro Championship kum juro ya ka Nation League kum ta terter kalapan mi ya kata ka jingpan bana pajba balada ka FIFA ka ai benta ne di benta jong ka FIFA World Cup bat ki we ki lempung jingil kai syaki private investor baro sanbusan teli kiri ki badai khot na ka UEFA kinami shimanta ne kinami yele kai ha ka jingil kai jong ka FIFA kan thup ya ka men bat ya ka woman FIFA World Cup Syuk ka UEFA ka ong baka World Cup kam dei kamar bandi neban kamai pisa kadai ka jingyo banta ka bakor dot jong ka football bat kadai ban long nak banta ki nong yel kai bat ki pajba am nak banta ki investor syuk ka UEFA ka ong ru baka FIFA kalapan kre ia kana ka jing thmo klem ka jing kren bat ki kunhun ki badai pek ia ka football bat lada ki private investor ki yo banta hak hi lempung FIFA kira syapang kalawai jong ka football kinam lang syu nakabanta ka jingi lakai anray kin lang nakabanta ka jingi nong jong ki investor bat namar kata nakaliang ka UEFA kalishim ya karai bakan nami shimanta ha kino ki jingi lakai jong ka FIFA tar hadu baka FIFA kanda penduk pura ya kane ka jing thmu ka jongka bat kan kular bakan nam di ne ai banta syu ya kilempung jingi lakai syaki private investor lane syaki nong bai pisa shimen bat kumta hi ka UEFA ru kalapan kut dakabong ka FIFA World Cup kadai ka banta jong ka football bat kan nam dei setia bandi hoi perlo kan ka jingi khajia kalmi ahadin baka jing thmo u president ka FIFA u Infantino bandi ya 8% ya ki banta jong ka FIFA World Cup syaki private investor bat dakabol ipor ya ki member association hadu ka khat khandai tarik u September ban kersyan ya kane ka jing thmo batlong bakin ya 100 million iwei pa iwei lada ki manjur ya kane bat kumta hina kaleng ga UEFA ro hadin ba kila depan pelong ya ka jingelang ka bakerki bat kila depan yekren halor kane ka kam ka UEFA kalong balada kane ka jing thmo jong u Infantino kan ya syakmat kiri ki bedai khot ha ka UEFA kinami shimanta ha kino ki jing lakai jong ka FIFA kentup ya ka jing lakai World Cup te perlok ngis ngotu balada ka plan jong Infantino ka yashkman amdon ri Europe ki ban yishimenta ka World Cup ka bakane kan pelong sendon hi ya ka World Cup banam internet show namar ki babun hi ki tim ki baklan bor ki wan na po Europe kum ka Spain ka bedai ka World Champion ka France ka England bat kum ta ter bat hoi perlok habangi phai pat na ka bai de ka khubor ka basngotunat ya ki football fun hari India bat kum juru ya ki fan jong ka Brazil ki bedai hari India kadai ka khubor ka basngotunat namar ba nakaliang ka All Indian Football Federation hi kalapan ti kana bakan sadon ka ji kun friendly match hapadeng ka Brazil bat ka India ka bansel kai hakalai tarik Oktober asal Lake Stadium syuk lada pi kwa bantip company ha ka bai de ka jingi khajia ka UEFA bat ka FIFA pila ban page ha ka video ka Bangladesh lepa ban upload ngan sabu hapo ka description kublai shibun